Na ki jingkhynra drugs ka Hynñiewtrep Youth Council ha ka taïew ba 2 u bnai Risaw 2024, ha ki bynta ka Stan Bhoi bad ki bynta ka Motphran, la don kiba la shah bat, kiba la phla, ba ka them Ïew Mawlong ba shong ba sah da ki Harijan bad ka Lum Survey kaba shong bad sah be-aiñ da ki Poiwir, kiba don markhap ha nongbah Shillong, ki la paw kyrteng kum ki slem ba jur bha ka jingpynpoi drugs, bad bud na kine ka dei sa ka Goraline ha Laitumkhrah. Na ka jingïathuh uwei na ki nongkhaïi uba la phla, hashwa ba ka HYC kan khynra ïa ki ïing Poiwir ha Lum Survey, kane ka jaka ka dei kaba jur bha ka jingpynpoi drugs, bad lyngba katei ka jaka la sam sha ki nongkhaïi kiba khaïi ha sor Shillong. Shuh shuh nalor ka Lum Survey la ong ba ka jingpynpoi drugs ka jur bha ha them Ïew Mawlong, ha kaba don ka kmie bad u khun uba dih drugs ki ïakhaïi lang ïa u jingdih pynbuaid. Utei u nongkhaïi u la ïathuh ba u drugs u poi sha them Ïew Mawlong lyngba ki kali kit ñiut ka Shillong Municipal Board bad poi ruh da ki spah synduk ha ka shi sngi. Halor kane, u Secretary ka Harijan Panchayat Committee u Gurjit Singh u la ong ba kum ka committee ka pyrkhing bha ban ym don kiba ïapyndonkam bakla ïa katei da ka jingïakhaïi drugs bad bynrap ba ïa kum katei ka jait kam la shim kabu da kiba na shabar ka them Ïew Mawlong. नहीं, हम लोग का तो जो HPC से हम लोग का जितना जो वॉलंटियर है और जितना मतलब कम्युनिटी का जो लीडर है, वो लोग तो सब ये इसका ऊपर में बहुत स्ट्रिक्ट है। हम लोग तो नहीं कर रहा है कि चाहता है कि यहाँ पे ऐसा हो, क्योंकि उसमें मतलब दूसरा का जो नुकसान से ज़्यादा हम लोग का ही कम्युनिटी का नुकसान होगा, क्योंकि फ्यूचर में बच्चा लोग का भी नुकसान होगा। इसलिए हम लोग तो इसके लिए जो सरकार को भी, गवर्नमेंट का भी जो एजेंसीज आता है, उन लोग को भी कोऑपरेट करता है। NGO भी यहाँ पे मतलब जो आके अवेयरनेस कैंप करना चाहता है, उन लोग को भी हम लोग बुला के और पब्लिक को बुला के सबका साथ में मीटिंग करवाता है। और जो सेंटर में भी ये लोग को भेजता है, जो इंटरेस्टेड है, वो लोग सेंटर में भी जाके आता है। लेकिन इतना ज़्यादा तो यहाँ पे तो इतना ज़्यादा है नहीं, जहाँ तक हम लोग समझता है। लेकिन मतलब ये मेन जो रास्ता है, वो उसका लिए भी बहुत सारा बाहर से भी आता है लोग ना, जो यहाँ पे मतलब लोग शायद सोचता है यहाँ पे सेफ है ना, वो लोग ऐसा। तो वो बाहर लोग तो एडवांटेज ले रहा है। एडवांटेज लेता है वो। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.